Ka passing out parade jong ki pulit ba la pynrung kam ha ka batch kaba ar jong ka tnat Armed Branch ka la long hynnin ka sngi ha 3rd MLP Battalion, Sahpseiñ, West Jaintia Hills District. Ka Director General of Police ka jylla Meghalaya, ka Kong Idashisha Nongrang, ka la pynphuh pynphieng ïa kane ka program kum ka kongsan bad ka la shim ruh ïa ka salute bad ka la jurip ruh ïa ka jingïaid paidbah. Haba pdiang burom ïa ki pulit kiba dang shu dep pynrung kam thymmai, ka Kong Nongrang ka la ai khublei ïa ki pulit langrut halor ka jingpyndep jong ki ïa ka jinghikai. Ka la pynkynmaw ïa ki ba ki jingeh ki ban sa wan kin long kiba bun jait bad ka bynta kaba kongsan ba kin sa leh hapoh ka unit jong ki. Ka la sam ruh ïa ki khusnam sha ki nongjop ha ki bynta bapher bapher. Of you might be aware, the 3rd Battalion of the Meghalaya Police is the first IR battalion of Meghalaya. However, setting up of the battalion headquarters for the 3rd Battalion has been one of the major challenges of the Meghalaya Police. This battalion started out in Khliehtyrshi. It then moved to Shillong, but with a very temporary headquarters, then moved to Seitleit in West Khasi Hills, and finally, you finally have a permanent headquarters here in Sahpseiñ.